Hakaban ko nga su yakaban ay ngo yubli. Nabanda kani kapor kabaula. Penyo hanga ya kani kajim kabangla balong kumne kumanglong. Bat nga ay kubleru nabata kinong penyat ke Good News TV channel. Kibalay ay bentalem yanga. Banganyo kum kani kalat yaban. Ya samlem ya kaktin ke jong ble. Ha kani kasngi. Kejihikai mentak sengi kebangonra syapang kamahade atalia nioi ya kanuksa kebasyai ya kajinglong nong yalam jong kamahade atalia ka atalia kade kakun jong usim Ahab bat ka Jezebel Kabal wanra ia kajing mani ble tau. Bat kajisniu jong kikimi kikpa kijongka ha kahima Juda. Kabal syongkurim ya uji horam. Kabal yalam bakala ya kajat benriu Juda. Hakipor kajisin syar kajongka. Anda utunga bat kikun shenrang jongka kile yapno. Bat kamahdi athalia kalashim yakaket bat kala penyap benru wat yala kejong kikon kikti ban pendu yakino kino kejingma yaki bor sensyar kijongka kebenta kebangawan ra lenengan pensyong nongrim yakini kejingkren kejonga ha kani kasngi kebangashim na kejingruai sam keba lai pulai kedekot kebasau namar kaktin utrai kalong kabade bat yakakam jong ubaro ulale ha kajing shisha bat nakani kadkhot kabangan pensyong nongrim ya kajingkren kejonga halor kani ka we ka phangpreng bat kata kalong nongyalam bashisha kiwat kinong yalam bashisha kiwat ya kajing arab na kiwe om daladehi kinong yalam bashisha kinong yalam bashisha kiwat ya kajing arab na kiwe om daladehi kumno bapila bansyania ha kijungkular kijong uble bawat habalaker saudong da kijingsniu sudah kijisha nakaktin kijong uble syapang kamahdi atalia nioi ya kanuksa kabasyai ya kijinglong nongyalam kabasniu kabadon haka kamahdi atalia kalong kakon jong Ahab bat ka Jezebel ka wanra ya ka jing mane ble thau bat ki jingsniu ya jong ki kimi ki pa ki jong ka ha ka hima Juda ka shongrim ya ujiharam ka bala yalam bakala ya ka jaj benriu ka hima Juda onda utunga barki khon shendrang jong ka kila yapno bat ka mahdi athalia kala shim ya ke khet bat ban penyap ben ya la ki khon giti ban pendu ya kino kijingma ya kibor senchar ke jongka kijing senchar jongka mahdi athalia kalong kapor kaba dumme ha kahima Juda kijing senchar kaba shakri yalade kaba pengam ya kajat benriu ha kijing bamsap bat ka jingdo jingkermen henry ha pedeng kini kijingdom kijingkular uble yaw David kadang yaisa uble umpat penkeng ya kata kejingkular kejong ka Jehoshiba ka bade ka khon usim Joram ka para jong Ahasaya ka bala bure yaw Joas uwe naki khon shenrang kibadangim jong Ahasaya ha ka temple hado Jerusalem pule naki kitab baar kisim kelenong ke bakhadwe ke dekat ke bandung kong ter lapan rang ba yau Joas daki langdo labure yau na kajing penyak briu jong kasim leni ke mahdi athalia kane ke jingsha kalong kum ke jingkat penkemau ka baklan ya ke jinglong usim bat ya ke jinglong basisha ke jong uble what happening ke jing persang klem ke jingsko bersene ke jong ka athalia ban pendu ban pengam ya ka jaj benriu u David
ka jingfu ka jong uble ka long kham kraw palat ban ye kita ki eke onda u joas ula rangba bha la pansle yu kumusem bat ka jing sishar ka basliu jongka athalia kala kutno kilang do bat ki briu kile ya lum saudong ya joas ki pen phai biang yu kumusem uba dehok bat ki pen khamai ya ka jutang ka jongki bat uble Kajing kai kabangi yo nakanika jing shisha langba kaktin ko jong ble ha ka dikapor kaperthe kabangi im kabadap tang ki jing siu suda laringi phai halakishnong lahasor ne no kendong ki jing siu kala nang roy man lakaski larangi pe ki khubor man lakaski ni yo I badap setang ki jing siu suda tah gini ki khendiat ski ni kan mau ya ka we ka jingja ka we ki kana school ka balai school ha auxilium ka ba ngi ba ka to ka jingja ba ki armor ki briu ki la panap ya ka da ka tari kimut ban pan le ban yo naka henre sultanat pat ha ka ba khado hane kim shem na la ban le ya kita ki ki kam ki basliu ki ba mut ban thumu ban le ya ka ka khana omde tang kata halidingi pe man la kaski ki jing sliu ke lanang roin man la kaski ngiyo I ya kata ka jing shisha baginam la ban bure ya kita kham ta me ha bangi pe ha ke juk ka bangi I ha ke juk bangi la ban ong kata ka juk ka social media ka bangi I ba ke jing sliu ke lanang roi man la kaski ha bangi tip tengkeng ka ba persosi pat yanga ban perkhat ya ka ni ka benta ha bangi I ba ka ni bangi ong ba ka ni ka keri ka jongi lani ka state ka jongi ka state ka baong ka Christian state keri ka batibru tuble handre keri ka batib kor tip kha hato ki donne empat ki sinjam ki ba mangaban mapi ngila ban sim ban ying skem ha ka jingne ban shenya ha ka jingkular ki jongle ka jing shisha ka tin jongle shapang ka mahadi athalia ka penpau kapan kan mau yangi ya ka jing thu ka jong ble ki long kham khrap palat ya ka jing shampang ka jongi namar ka khtin jong ble ru ka ong ka ya thu yangi ka khtin jong ble ru ka ya thu yangi na ka jing ruai sam ka balai phulai ka khat ka ba khat we ka ba ong kum ni ka jing per khat utrai ka ne scam junam ki jing mod ka donot jong pateng la pateng baro Jeremia hakal nong ka ba ar khuna ka khat ka ba khat we ong kum ni naba ngatip ya ki jingmut ki ba ngapar khat shapang jongpi ong utrai ki jingmut ki jing sukin ti om ka jing sniu ban a ya ka jing kremen ya phi hakapor bakut ka jongpi ngakmil ti ya phi lang baro ki ba pe ya ka di ka khubor ha ka di ka si ba phin wat ya ka jing penya ka jong ble ha ka jim ke jong pi duai ban yo ya kata ke jing start bat ya ke jing slur ban le ya ki ke nak benta ke buram ke ju nak benta ban pen khau ya ka buram ke ju kham sedrong pila ju perkhat ya kata ke jing long ke basisha ke jong ble ke lo le ha ke jing ke jong pi kiski ke tiyo ki benai ki snem ki la le no ki bala le no shaden lada pimpat shania 100% hauble kande ka khubor ka khot yangi lang baro ki ba pe ya ka de khubor ban pen scam ya kata ka jingngai ka jongi hau try bat undang penim jongi o Jesus Christ to ble no khu uble ni yarap uble na mata ka brom ko jongu amen tongin ne dwai ken rat be ya jonga ngasu ya ban aingu yame nabatak ni kapor kabay mela sya sobha yanga bangandon hak ni kajaga nabataban ni samlem ya kakubor kajong me bat ngangis kem kerat ya ki ege banta ki bangaliyo ban pensko hak ni kapor bakin amlong tang kajing sko hari bingin long ru kita ki nongle ya ki e kaktin kajong mi kahikai yangi bawat hapdeng kita kajing sniu handai ai bingin long kita ki briu barbor ki ban yaiwat ki bayai khmilanti ban ya im hajan jome banang yai le namata ka buram ko jome ban pen kraw ya ka buram ko jome namarang sotho da ka jingla ka jongi bonsin
ngin mla ban job yaki bor jong bomman hari ngi don kam ya ka jingrap ka jong mi able yarap engi thau thamai ngi lang baro pediang mami karat yakadi ki jingduai ki jonga nawa yakidi baro ngadwai daka jingej hakate ngunong pdim jonga u Jesus Christ amen